Hakani ke episode kebeladap ni layak mi. Dari ban sngap namar ban sna ka yingling haka jaka berkhiang kadi ke jingbit Hakani ke episode kebementa tu ngin yakmi. to ye jam chu mo to ka tu ka jing snai to ka yingling kemut to kandon ka jing khang bat kandon lai pateng deh to nya point to bakhat nyo bangin mislam mo ha ka bakhat nyo hakmi namar hakmi manga hiken ngan sawalam ya ka jing slei ki halor ka perthai ya ka ban pendu no ya ka do baro yakat ki badon ka jing persat ka jing im haki napo ka sun beneng tikin sayap ki ai baro kat badon ha ka perthai napo ka sun beneng badang ni ndai dapat bahaya ki badon Kajing persat. Iya kajing persat kajing im haki la lebih keren ka tu kajing persat kajing im long kam dei tang hau beriu ki meradu ngai keren em banakan ni ka khandau sangi kemut habal ai kini jing persat jangan im kemut ke kelador deh kelador ki merat kan ngange calong kumju hi namar kani kala kan thup lang bat merat bat beriu mo te ka ba shot ya ni gadkhot ka khat nyeu ka long ka ba ublei pen kam ti kantin manga hiken kani kadi kajing ban deh kajing ban kabakani kajing penyap mentah kajing penduk pendam ni kini mendai menuru dei Manga. kata kalong ka basyai nakani ka bentamo ka ublei utmu to haswa ban kut jong tu gadkhot ka bakhat nyau tu ong tikin sayap ki ai baro kat badon ha perthai kin sayap mensuang yong ba ada ba mi uding jong kajing tip ka ba bagus ni da ka bayap nyap shisha tu yong bi kadi kajing ya khlat nei ka ba ubri upet no ublei ungkwa bandon mentah bade ublei kuren kajing yap kum no ya ha ni ka dekhot ka ba khat nyau ni tengala persyang hi ban pej na ka kot ba Hebrew ban khmi la ki penan kam da kaju ka kentin hang ni bat katu ka benta ka ba ide tu din jong jitip ba bahar us ni kentin jing yap hang tu bat ka kentin jing yap hang ni ha kentin Hebrew ki dan akli ki pher Jingmot ki jingmot. em ki kentin ki pher ha katai ka badai be tu uding jong jing tip ya ka ba bahar ka sniu hang tu penan kam da kata kentin Hebrew muot M O OTH mo la lang yabu haki dak spell jungi mo ot katu hi kan khamut hi yak tu ka bing yakran hi bos katu kamut kamdei kan ka jing yap jong kan ka do ande hang ni pade ha penun kam ni baro ki badan patai kin yap kamut kan ni ka do kayap kembang song thu mai ta ya kan ni ka jing yap kelong ka badkut ka jing im ha ka patai ya kan ni penun kam da kan ka ketin Hebrew kan ni gava te yangi ki khasi pada bangim dan Argentin la kentin te bisa aku Besar ni kejuk kentin. hoi kan ni be kan ka kajing yam ni kin sayam to nya point tu khat pramo da point kini ka khat praru ha ka ketin kasi ki jungi kan kham juat kan yet dan kami gi banyak keran mo Henry bat me ngan pen scam yala ka jutang ti syapo kata ka yingling menyok wan besut mami bar ki khun chandang jong mi ba ka tengah jong mi ba ki tengah ki khun chandang jong mi lembat mi ilong ublei bu pha unwa banchna hin ki yingling ulak don kini ka jing thu ne ka jing thu kolong ma me wasna kamut me man habli yang ta yingling kamut kai kalong ying sam jong mi bor ko we kai ke bangi ong mentan bangi ha banyak keren ni kalong ba hakani ka kot ba khasi ki jungi lapanon kami ni kitin bat me ngan pen scam ya la ka jutang ti sisim lo ong ban pen scam ya la ka jutang ni sngo kumba kadi bedon shwa ka ki bala ya te mshwa Kedan ke jingya. Keren ke bening. Ke bahasa khamat. ni Dan ni khamat ka jing te jutang rei la da habangi phai pade ya ka na kot ba Hebrew hi kabung tanrai ki wede gani ni berapan kelam tu ngashu antat mo ngashu antat ngam tip hadukat no kitu ki longshua ki jungi ba pande ni jing pon kha kasi ya ka tu ko benta ka ong bet ba ublei un thawi ka jutang ni un pelong ya ka jutang
temut apa ki penan nomor hak ti ki por ki dang don ki paring sini ni dang sya te ki penan kam da kentin established te established te si ngila man ong baka kajing bam kot banyo ya kajing mut jong kata kentin established kan na try di halor jing ita ti yangi kasi ka kamsop dong ba ublay pun scam ka jutang ti imat haka kombu kentin kasi ka ruspa thi kani ong ba pun scam namar ba dadang ong ba ublay ong bat me kunuwa ngan thau ya kan ka jutang ngan pelong ka jutang ka sosting tan du ong ba ngan pun scam nei de ngaso ba uyo ba sbak e ka jingmut ka ba dei ban long kan number sesin ong ban pun scam hang ni ka mut ba ka tu ka jing dei ka jong unowa bat ublay adu ka basdang hi ka unowa upendem ublay bat ublay ya keren bat une ka tu ka long ta ka jutang em ka ba unowa ulakut jingmut ba ka ka bule ublay du menong ba khmat ba dei tamu ka tu ka long ka jing ti ban pun scam pa de ya kan ni ka jing dei ublay sedang pas nama u em ya kan ni ka jing dei menta ka mut kan ni ka jutangan pun scam ti season penon kam dah tu kentin jutang tu hanga hi ngan kam sok tenat ban perkhat ba ka ka ba ublay ula khlei ubat ya kata kasyong pada sauni burom na em ya kata ka jing pun scam ka jing ublay ken ko ngo na em ta ka jutang ta ka yat kum ta em habang yate jutang banu mu cisi milang yate ni burom ya kata ka jing ikut ti ken marka kani kentin jutang kami ni kong ni am yang pat ya kendu hawe aku syakmat ni iman ni sampai dia kendu tamu depois tu ka bakat kendai ni pe tu bakat kendai tu laong ba na ki kenja be imbaro na ka do baro kan men penuan sya kata ka yingling sijur na ki ya ka ban ri pen im ya ki lembat me bat chenrang bat kan thei ru ken yalong idang ni pa deng i ba ublay namar ka jing ka jing wat lau don ka tu ka jing tupun pendu ka do baro ni ada unowa haban emat ka ying ka jing kini ki bedang sodong ki haban emat ke haban em mula da uniu em kini ki em nei te ka jing ong hani 4 poin ka dekat ka ban chakal nong ka banyo hang ni nang isya tang sijur nei ban penuan ni ki ba ka jing thau hi kalong ban ri pen em ya ki bat kata ka jing ong sijur ni ka di ban syai ya phi ba denga ba ki ba pai tu ba la ong hi sijur kan thup senrang bat kan thei kam di ban long da kumoi pan da kalong da kumoi ka bakala be hang ni ta ka keren syai senap kan thei mo Hagan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi kerpang hi kani ka khana ka jom unuwa hang niru anta saki benta ki bakam syadin du ka badai bat ki bri hi kerpang jom ublay uda pen kerpang hi ta ki mrat ki bakui ba ki bam khoi